Kahok ke jongpi ke dei papin jit ya kita kinong tawan papin jit ya kita kinong mikmat kiba dei na kataka cu ka ying kasem kaba unong pet unong jungok ya kataka ying kasem ulong ubabiang ulong ubakut bat ulong ubala pan pet ban jungok bat ulong ubamno siliang hakanu kanu ka benta handai ula pan don ya kataka jingseu kia pan pen scam ya jingkang jong ka ying kasem Baling ong pan scam ke jingkang dong ke kasem wat dem perkat kuslai ya kata development lene ka roy kapar lata pi perkat kuslai ya kata ka development lene ke jingdon jing em hapok ke jing kasem ke jong pi lata ka jingkang jong ka ying kampat scam lata unong lute uwan pin syarong pin satu te namar kata na kwa ban kentu ke pi yang ne ka long ba ngidon kam ya kita ki nong yalam ki bala ban wanra ya ke jingkang ke scam ya ke ying kasem kemju ka long ban wanra ya ke jing yada namta ke baskem namta ka ri bekejat benriu san postem ngila syayalam bat menta kala dei ka kenti kala dei ka por bangin sei lagi jong kinong elam pan scam ka ying kasem pan scam ka ri bekejat benriu ngidon kam ya ke jingkang kam mentoi ke jingdon jing em hapok ka ying kasem kam mentoi ke jingdon jing em lani ka development hapok kejat benriu lada ka development ka dei namta jong kiwei lani ka dei namta bansat tuno ke badon kam kalong ba lada ka development kawan namta jonga jongpi lada development kawan hari ying kasem ke jongi kadai ba ka jingkang kadai ban scam kamut bagi tu ki try ki besyong hapok ka tu ka ying kasem kamut ki dai ban yo ban penon kam ya ka ba don haying hasem jonga jongpi tang la syai la sisgi la wantu da ki weipat ki nong wei sisgi te leng ba kan ka video na kentu yangi ba in share ya kene don kam si syai ka por pan wan ra ka jingkela pat habangi wan ra ka jingkela ni don kam ban sei ya kita ki nong yalam kiba dikena hangpo ke imlang kesalang